Ngadap dah kejeng sungu yo blay kani kapor ka mementai ka bangayok banyak keren bat pi leng bagani ka ketien ka jong blay. Ba blay bu ha ka donot jong aban keren ni kani ka we ka subject hani ka sngi ba ka long. Da ka ding ka ba kumno fi shakri yo blay. Da ka ding ka ba kumno fi shakri yo blay. Ba kani ka sngi ka kwa banyak keren syapang armut ki brio na ka ketien ka jong blay ba ka long syapang unadab ba abihu. Kini kidi ki khon ki jong aron. Ki khon ya ka bau blay ru lajit ban longgum taki lebi ni kita ki lingdo ki ban syakri utrai haga duan haga ta ka ying kentang ka jong blay kini ki arngut kita ki breu ya ka baki lai don lang bot ukpa jong ki aran bat Moses belai don rengkat ru bat kita ki nyu pongot ki temen basan baki lai hau tau lum bat baki lai yo I de lagi jong ki khmat jong ki yau blay ka babel ki thu yangi rangi pulin ka Exodus long ba arpusau ka de khot ka ba khandai ki thu yangi ya ka ei ka bala ja hau tau lum ka tin jong blay ka ong ka de khot ba khandai ka ong onda kum tau Moses ula let kiu baru Aaron baru Nadab baru Abihu bat nyopungut ki temen basan ki Israel bat ki lai iu blay ki Israel tila don hapo ki slajat jong u kumbala siang do mau safir bat kum kamet jong ki beneng haga jing pernai kita yu iu blay udah penpau ya ladi kila iu blay ki Israel adon hapo ki slajat jong u siang do mau safir bat kum kamet jong ki beneng haga jing pernai kita I ka jing pernai ka jong blay kita I ka buram ka jong blay kini ki breu ki bakrau kim dei ki riu madan dei ki breu ki bakrau ki breu ki bau blay lajit bakin long ki syakri ki jong u kini ki dei kita ki khon ki ba julai ai jing kenya naga sngi syaka sngi hakmat jong blay naga bentau pat ba Israel henry kaladan ko wi kapor baki ni kila kinsting ia kata ke jing syakri belai namar lapen buat ki ha kata ke bor ka baki kidon kila snow sarong ha kata ke kerdan ka baki kidon baki snow balangi syakri belai kumno ro ka biang bet lada ngile kat bangile ro ka biang bet bat de hang ta bikila le ia kene ke jing bakla ken ke tin ka jong blai ke thu ingi Leviticus kal nong ka bashipau ke thu ke ei baki kila le ka khot ka baning kong ka ong anda kum tau Nadab baru Abihu ki khon Aaron kila shim yalaki keu thang jing ubi bar kila bu ding haki bar kila bu halor kata ka jing ubi thang bat kila yaknya aingu akmat utrai daka ding khala ya ka ba shim la hukum yaki bar ka ding kala mi no nakmat utrai bar kala thang yaki bar kila yap no akmat utrai tiu Moses ula ong Aaron kani ka ba utrai ula kren ula ong on pengentang yanga ha kita kibawan hajan jonga baron penon burom yanga hakmat upai lang baro wa aron te ulas snapjar katin ke jong blay ke thu ya kata bu nada baru Abihu ki klem kenshu ya ka hukum ka jong blay ki klem kenshu ya ka tin ke jong blay kum no ban mani u blay shu mani bet kat baman bagale kata ha jaka bakin shim ya kata ka ding na kata ka duan ba ka don ka ding ke jong blay pin kan mau kene ba u blay pa ka ding ga jong ha kata ka duan bo wang wat nom pelip ye kene ka ding ban na kene ka ding fin ra sya kata ka duan ban thang ye jing kinya ai ngu halaga sngi wat nom pelip ye kata ka ding shim nang ta ra sya kata duan thang ye kata ka jing ai ngu thang ubi ge jong fiang ta reu Nadab baru Abihu ki ong an le yu ye kata ngin thau da ka ding ge jong hi bagum ta le kila ra la ka jong ka ding bar ki lej ban pen me ye kata ka duan da ka ding ge jong hi ban ai ye kata ka jing kinya thang ubi shau blai kidang mut ka biang la ki le gumta Henry ke basngosi kalong baka jing pitar ke jong blay kalawan lap haki namar kata ke ding ke baki kawan ra akmat jong blay kalong kata ke ding khala u blay wang ke kani ngami thu ka khala ayo kani namar kam dai ke ding ke jonga ong blay kani ke dai kam dai ke ding ke banganga lapen me kani ke ding kini ki arngut ki lai pen me badeng ta kalong khala au blay badeng ta ke jing pitar ke jong blay kalawan lap yaki bar kala thang ingkhong iki hang ta hakmat jong trai badeng ta ka tin jublay Moses uang botrai uang ba buta buan hakmat jonga un pengentang yanga buta buan hakmat jonga un penon burom yanga ngimla de leru ban syakri yu blay klem kata ka jingpen kentang yu blay habangi wan hakmat ngin hab ban pen kentang yu blay maru blay ulong ba kentang ngimla ban chuan da kata ka jinglong breu ka jongi ngi hab ban wan hakmat jong blay kumba u blay hi ulong u ba kentang kumta ngin hab wan da ka jingpen kentang
Ngimla banwan klem ka buram namar ublay ulong wadap ka buram. Dei tau try wong ki bawana khamat jonga kin pendon buram inga. Kin pen kentang yanga namar ngalong oba kentang. Kimla banwan. Daga jing start breu, daga jing la breu, daga jing kai breu, daga jing tau hi ki breu. Bagade kata kini kila ing khong no namar baki kila pen me hi kata ding khala khamat jonglai. Bakila ai kata jing kenya khamat jonglai. Ka jing kenya ka bakumno pi ai ka ni ka si ka ta ka long ka jing kali ka jonga ya pi hato pi ai jing kenya shau blai da ka ding ka bo blai ai ha fi kai ka ta ka ding ka jong blai ka long be ka ding ka jong men sim ba khoi ba ding ta ka tien ka jong blai ka ang ba fin mani yu tra men sim ba ka jing shisha kai ka ta u de men sim ba khoi jong blai ka de ka ding hi ka bo blai pen me ka de ka ding jong ka pentecost ka bo blai u pha ka sngi pentecost ya gitu ki spa ar phongot ba kila shakri u blai da ka ta ka ding ka jong blai bat de hang tangi i ba ka don ka jing trai ka jong blai baka don ka jing pen ki ka jong blai ki ba pang ki ok kia ki ba shitom ki yo ki jing plai ki ba shatte ki yo ya kata ka jing lai lut ban ngi i ka jing trai ka jong blai namar ba u blai u trai leng ba ka ding ka jong o pidan em ka ding ka jong blai ka jing ka jong fi fidan em ya kata ka ding ka jong blai ka jing ka jong fi ban kan mau ya kan ni u Moses ru ulai ya kan du yo blai kata ka lau beniap bo blai ula pen pau di kata ka lau beniap pun ka ding mar ulong shisha ka ding ka ba bam do ong ka tin ka jong blai ulong u men sim ulong ka ding Moses udai bela lip ding ha ka jing shisha namar bulo kwa pen me da kata ka ding breu ka jong u umut ban pelai lut iki kun Israel da kata ka bor ka jong u da ka ding ka jong u ka don ka ding ha u da kata ka de ka ding ka ba klem pen me do blai ka de ka ding ka bo pen me hi dala di ka feel wa ban pet pen man shagari klau hadu baum dan kam dan jam shu hawat tang kita ki belang ki bau riru kem dei shu ki jong u ki dei tang ka jong thau jo u Jethro ulai kendo ru Jethro udai u breu ubam itho yu tra udai priest le udai tau lengdo jong kita ki blai jong ki Midian u ya shong kurim ru ba ka Zipporah ka ni kam de ke Israel magwa ba no fi ka jing em ka jong u Moses ka long ha ka mes namar ba u umut ban shakri blai umut ban le kita ki da kata kabor ka jong uhi hadre haba ulai kendo yu blai ulai yo ka ding ka jong blai ban haba ulai yo ka ding ka jong blai kata ka balong impossible hau ka long possible mentah kalong ka ka ba bo nya kendo yau paro hadre haba ulai yo ka ding ka jong blai ulai le ya kendo yau paro da kata ka jingpet slap blai ban haba ulai kren ba uparo haban jam kata ka mensim ka jong hoi ulapen bon sin hadre namar ba udan ka ding ka jong blai uparo uhaban pelai merau uhaban pelai lut ya kita ki Israel ya ka bolate ado sau spa lai posnem namar ba ka don ka ding ka jong blai ngi ia ka kamba ka jong blai ngi ia ka jing trai ka jong blai mana bar bala pen kentang yu blai bala pen don buram yu blai ngi yu i ba u blai pen don buram la ka jong ka kerteng u blai u le iki kamba namar ba shakri u da ka ding ka ba u upha pidan am ya ka ding blai hafi fidan am ya ka jing per slap blai hafi kata ka long ka jing kali ka jong ah ka sngi hafi ni fidan ka ding ka bala thau di Gibreu na kum ka ding ka jong Nadab baru Abihu ka ding ka jong Gibreu ngakan mauru ka tin ka jong blai ka yatho yangi ba uni Gibreu ba bot eu Jesu ba shakri u trai ba long ru senran jong trai u Petros ulit saat ya ka ding bala pen me de Gibreu ulit saat ya ka ding bala pen me de Gibreu ba ka de ha ka ding ba u saat u len no senan eu Jesu hado laisin u len eu Jesu hado laisin namar udan ha ka ding henry ka mensim je upat ka peja ka mensim je u ka dai tha namar bala shupen me ya ka ding da Gibreu baru lit saat yang ta lada pi lit saat ya ka ding bala shupen me da Gibreu la fi shakri u blai ha ka jing shakri blai ka bala shu thau da Gibreu ha ka jing shakri ha ki nyam ki rukam bala shupen long da Gibreu ngakwa banong fi hoi ka ding ka la ban don henry ka nom don ka ru ha ka jing em ka jong fi pinom la ban le ki ru namar lada ka dei tang ka ding kabla thau de Gibreu bat ka ba kham su si lalu shakri ha ki nyam ki rukam kabla shu thau de Gibreu kan ma ba ka ding ka jong blai kan lap ya fi lada pi thau hi kita ka ding ni bala thau de Gibreu kita ka ding pi le kedup ya kata ka ding fi le saat ya kata ka ding fi len no you Jesus Christ kan fi len no you Jesus Christ ba kai ka ban ja ka jem ja fi ka ding ju ka dujok ka ap ya fi kan ka ding ju ka dujok ka ap ya fi ta da wat nom shakri yo blai kumba Nadab baru Abihu kila shakri kila penme hi kata kading dari tu shakri utrai kan da kading ka jong blai ban nganget la da fi shakri u blai
Kaktin ke jong blai ka ong la fi IT no ia kata ka met ke jong fi kum no fi yo kata ka ding blai pan kum no fi yo kata ka ding blai la fi IT no ia ka met ke jong fi kum kata ka jing kenya fi ai no kum ka jing kenya kata ka ba im ka ba khot ka ba pen semua ha ai blai la fi IT no ia ka jing kenya ke jong fi how try ho da ka jing penret fi IT shisha da kata ka jing IT paro how try ba kata ka jing IT ke jong fi kata ka met ke jong fi kum kata ka jing kenya la ka long ka ba khot ba ka pen semua ha ka ding ke jong blai kan wa na ka jing ke jong fi IT ala dia kena kesengi kuat menang fi IT no ala dia ai ba kata ka pop ka ba fila julet na ile show ai ba kata ka AK ka ba few bat menta ka menshua ka ba pen sosi oble kendat no ai kata bread no ai ka ba kum kata what ai ba ki AK juga pertaikan sna afi IT ala dia ta ka met ka jong fi kum ta ka jing kenya ka ba khoi ka ba pen sumha ai oble ki jing kenya ka ba im kam ni ki jing kenya ka ba yap ai da ki jing kenya ka ba im ka jing ka jong pi kan long ka jing kenya khamat jong oble un pa ka ding ka jong o men sim ba khoi ka jing ka jong fi ba deng ta fin kan mau bagaladon arngot kita ki ba shakri oble ba tau deu abel ba dukan ki khon ki jong o adam but oble ushem smo bhai ka jing kenya ka jong abel namar wan ra ya ka jing kenya ya ka ba oble ushem smo bhai bro ar gi wan da ka donot ka ba shisha gi wan da ka donot ban shakri sha oble en re oble klem pediang ya ka jing kenya ka jong kan namar oble klem man ya ki so uman ya ka snam uman ya kata ka jingpin mi snam na tau lambrat ula pediang ya kata barhaba ula pediang ya kata om tang bau shu pediang re udah pen pau da ka dak ya ka ba open hap da ka ding ba ka da thang no ya ta ka jing kenya padeng ta ka jing kenya ka la ing kan mau ya kan ni la da fi IT la ka jong ka jing em ka jong fi blain pa ya ka ding ka jong se ma ka jing em ka jong fi ki shi spar phongot ki la IT la de ha ka ta ki shi post ni ha ka ta ka kamera ha Jerusalem kila IT kila pen ko ngo yang tien ke jong Jesu shawur kiu no shabne ngo ong to up tanda finio deng to up Jerusalem ta finio deng ke bor ba kila up kila pen ko ngo ba kila up ba kila yo ka ding ke jong trai ba kila shakri trai ke bor ba hau masih ye ka kamba kila be ki ksot kila kran ki tlik ki bat mai kila ra kita ki besan kila di kita peniap kam sniu ye ki bo ki ti kita ki bapang ba kila yo khia kita ki bapang ba kata kalong ka dak ka babut ya kita ki banget Hatu kita kidak ki bot nam ya fi dan am ya ka jing perslap belai fi dan am ya ka ding belai ya ka jing ka jong fi batu ai wa fi nam shakri belai da ka ding balashna da ki breu ha ki nyam ki rukom ya ka ba ki breu ki thau hi ya ka jing bitar ka jong belai kalap ya fi to shakri belai ha man sim ba da ka jing sha da ka ding ka jong ui o pa na bedeng ha ka jing jong fi kan belai kar khu fi ka sni na sngo ha ni ka pod dan shibun na bedeng fi da tha ha ka man sim ka jong fi oi fi dan ha ka ta ka ding balash pun me ha ki nyam ki rukom balash pun me da ki breu ki khale ba andre hoi ki shusat nang ta ka met ka jong fi andre ka man sim je fi ka long ken ka ba da tha ka pecah adu kata-kata ngaku apa nang fi kan riak no nang ka ding wanum saat chu ka ni ka ding pet no nang ta lai shong shakata ka jaka ka ba utrai un ai fi ka ding ka jong man sim ba khoi shong ha ka ding bla tha da ka ti ki breu kam dan pat da ka we kelenti rai tang ban shulen ba yu jisu fi shong ha da ki niam ki rukam bla tha da ki breu ka ba mut fi len yo jesus christ and why ka ni ka sngi ka man ta bo blen pa ka ding man sim ba khoi ka ji em ka jong fi hallelujah try ni ka por ngadai ngo eme ko try begini ki khon ki jama ki angnot e ban yo e ka ding men sim bangada kren ha ka kerteng u jisu ka ding ga jome try ka ding ga jome ko try ka bawan ka ket beneng ga jome try ka bawan ko kan ra try da ka bor ba do men sim ablai try ka nawan ban kan tha gini ki khon jama we pi we ka ta ka ding go try hallelujah ka bawan ka ket beneng ga jome try bagini ki khon ke long go try ka ta ka jaka ka ta ka duan ablai ba ka ding ga jome kan me try ngada duai ngada ka khu ni ki khon ge jome try ba ta ka ding ga jome try kan me ba kan yai klang go try ba kinom lip ya kita ka ding ablai namar haba ka don ka ding ka don ka kamba haba ka don ka ding go trang ini i go try kita ki dakla i ka ba memen le hallelujah haba ki yalap kan don ka jingta ka jingelap kam dei ton ka tien ka jingelap da ka kam trang ini i shibon ki miracles lamba ka jim ni ki khon ki jam ablai to hallelujah ngada duai ngada hukum ro igino gino ha ka kerteng ka jong jisu ki belang so bang man sa ya ka ding ka balashna da ki breu ha ki nyam ki rukam hallelujah ha kerteng jisu kata ka ding kanom la ban pen saat ya fi ka bagan jam sim ka pen saat ya fi tang ka
do bat nrai ka jing bitar ka jong blai ka try me pelat yaki na ka bakum kata ai bakin pet no na ka ding ka bakin jado ai bakin pet no na ka ding bal pen me de ki breu ka ding go try ka bamla ban pen ham ka man sim ka jong ki ka bam dan ka no ka miracle nrai ka dan bi tang kata ka ban len no ya me try ka niam ka len ya me try breu ban dan ka niam ulen be ya me try nrai try pen kan riak no aki na ka ding pen kan riak no aki na ka bla tawi de ki breu ai bakin yo ka ding ka jom me try ka ding ka jom man sim ka ko jame ha ka ni ka sngi ka bam ta try ha ka ni ki kon ka jom me ablai hallelujah ka ding ka jom man sim ko hallelujah kan ta me ka ding ka jom me try pen me ka ding ka jom me try hallelujah hallelujah receive ha ka ni ka pot pediang ya ka ding ka jong try pa ka ding ka jong fi ha ka jim ka jong fi hallelujah pediang ya ka ni ka ding hallelujah try hallelujah ngi ai ngoi me ka ding ka jom me try ka wan go try ko ma ka wan ka sngi pentecost ablai mar ma ong ha ka sngi ka ba do ngan the do buk yo man sim malor ka do ba do try hallelujah ka ni ka sngi ka ba khat do me the ka ding ka jom me man sim jame hallelujah ni khon ki jame try kin me ko try hallelujah kita ke flames of fire ablai hallelujah kita ke ding ki ba khale go try kan me ha ka jingem ka jongki ha ka try ka download ka jongki hallelujah ha ka ni ka sngi ka sedang ka ding ka jome try abe ni ka ding ka nom lip no try duduk ni ka sngi kin shakri me ha ka ding how man sim ko ha ka jing shi shablai hallelujah kin shakri in ik revival ha ka ni ka ri ka jongi ngin i ka jing pen ki ko try ka ni ka jala ka jongi ni i ko try ka jing try ka jong me ablai hallelujah ka leng ka ni ka sor ka jongi ka leng ka to ka ni ka ri ka jongi ya ka jing try ka jong man sim ko hallelujah in sedang na Jerusalem na yeng ha Judea ka balong hang ni po ha shilong ka jongi ha Samaria ka balong ha ni ka nong ba ka jongi but ha Judea ka balong ka India but ka leng setelah ka perteng ngi kata ka jing try kan yat na do man ta ka sngi ha ka teng ka jong Jesus hallelujah try me penun kami ni ki khon jema ki batrang penun kami ni ki khon jema ki basliang me penun kami ki ko try hallelujah but try hallelujah try ngai men penun borom ki men pengen tangki ko try hallelujah ka tin ki jema ka teng Jesus no pen em ka dwai ngai ngo amen but amen hallelujah nang yai dwai nang yai pen me ka ta ka ding ka jong try ka jing em ka jong fi wat ai ba ni ka ding kan lip not na fi nai pen me ka hala ka sngi ha ka jing rai ka jing ro ka jing mane ka jong fi ha ka jing dwai ka jong fi ka jing pule ka tin ka jing kri ka jong fi wat ai ba ka nom lip ai ba ka nang me ala ka sngi try ka khu fi fila an phone ring ngi ka ni ka number fi ka ni ka screen ka jong fi ba fila ban wan ro ka ni ka jaka ka ba ngi dan hang ni ha open nong tmai nong kriam ha ka prayer center jong ka pot na idan hang ni ban dwai nam ta jong fi ban ya kren ban ya selak ba fi dan ka khu fi ublay nong ka khu fi ngen second pat ka blai shibon amen